Kaseng Nyotrap Youth Council Nongstoin Circle menta kasing klalit banbu da kajing tho pandawa na ka health department na ka benta bandeno da kajing test na phang de kipat ba hapo khan Nongstoin la ka long kipat ba nonglet nongwan lani kipat ba ki ba shong shlong hapo khan Nongstoin KHYC kashim mekanik rai hadian pradan hikatto kani kibri kibayo yo COVID-19 ki ba shong basa hapo khan Nongstoin Pengkut Kakurwa now General Secretary HYC Nongstoin Circle Usamla Reddy Fernandez. Jadi kita talk mengibu kalau bandawa nak health department bagi ban test na phang no lani ban le ya public random test nang ba kanwanra ya ka jing song sengan ya kipat ba ko ka than la kidai besong basa ha ka than Nongstoin lani la kidai basu 1 year 1 hat makumba kalong hi kumba fitip hi ka Nongstoin jungi ka dega labadong ka di kulong senam jong ka West Castle Hill nama ba baru kibriu na po ka West Castle Hill ki wan tuit hakin ka jaka ka jongi hakin ka than Nongstoin ti la ka dei ki kibriu ki ba 1 year 1 hat ro ni test na phang ni num i you know khang ba kan wanra ya ka jing song sengai kumang ong na mana la dangi ni wanra ya kan ni ka random test kan yarap sibon na ya ngi bangin tip kat no teli ki sinong ki bala mat yo ni covid bala yo yo ni jimpang covid ma kum balong mentabun ki sinong wat ki nong song sinong kim sa su ban wan sa Nongstoin no balai ki khain mit ba ka lam nong ba kan Nongstoin lesi ke haka jin khenyo ki lesi la khen ba ka diga red zone hendrai kuman su kan hne kalong ba ni dap ta jing so khia habai de kan ni namar lada kum ka health department kam sim khia atharai ba kan sadon ka por ya kiwi ki nong su sinong jong ki paramarjan sinong bat ni kinsa do no ban 1 year 1 hat kan sapoy ko por lise da biga por kan sapoy yo lise kan poy ka por bakan don no ka lockdown tikan sakta ya ka kaying kasem no jong gitu ki ba sa ki we than mang la yo jing tip hi ba ki don ki snong ki bam de nang ni Nongstoin ki la khang no ni ki nong snong ba umbit su ban le sa Nongstoin bar lada phi le Nongstoin phi lada phi 1 phai snong phya ban song kon time ti lising la no ba kan ni kan de ki jing ek wa khaw ya ki pa ba ti jin lada nila da kan ni garam dam test pat kinong song snong bat kinong sinsar snong na tharai kin sa shai kedar gen ba kinong snong ki ba don kinong snong ki bompat don hoi ni su thu ya kajing pikir la ni kajing sumar jong ki nang lam snong hendrei ni la ban ba kan pat ba ban ong ba ki nong song snong kin sa su ban le ki yo bi hat ngim da ong ba ngi kum paseng ni persa hembai ke sulong bangi su ai jingmot ya ka health department bakan le khnang bakan khata ki sino no bala da wanra da kan ni random test ki no sun sa sino ki la sun thu sha te kanum don chu kata ka lockdown ni ka jing khang sino ba ke jing khang ru ki no sun sino bakin le ki yo ki han te nama ba pi kum ba jia kini ki pot dang kini ki khiat sini i by ki barjela ki bawan ki we ki state no na government nang te na silong na sembut menteri no sarang ba jong jela ba presiden tengsong ki barjela uang ba kini kila de bio jingbet na government ti henry ni pat para kasi ngim long su ban le sini satai ti na try kan de jing ek ba khaw te habai de kan ni Dr. Pat Jur ya ka department jong ka district health medical officer bain sumobha ban simkhia kan ekam ban le ban test na phang khamtam kala don ka jing kat pat na kalyang ki nong song snong kumba pi la tip hakini singi la don ka jing
dan positif case santai ha apa slot apa ni nong stoin ti kantam ha block 3 kidon ki bro nang tu ki kila phone kila telefon ni ba ki penpau ba ta jing kwa ki jongki ba ki kwa ba kin tes na phang ba di ki nong song bar khot nam kan sai ti kata kadai ke jingmut ke ba ki pat ba ki kwa tengi rungi ra saka sarkar ken ba nakanya ke sarkar kadai ban sim ka rai ban tes na phang ban ni ban le